Hello baroh. Ka step kaba kmen na ka bynta jong phi baroh. Te katno ngut na pdeng jong phi phi la kynmaw ïa ka jinghikai ba la ai mynshem taïew? To, mynshem taïew la hikai ïa phi ba kumno ba ngin long te ki khun ki jong U Blei kiba la pynkhreh, kaba ngi la shim na ka pharshi kaba U Jisu u la ai shaphang ki 10 ngut ki theisotti. Te phi la kynmaw ïa kito ki lai tylli ki jinghikai? Kaba nyngkong, mo, ban im bad U Jisu. Kaba ar, ba ngin pule ka ktien ka jong U Blei barabor. Bad kaba lai pat, ba ngin long kiba duwai, kiba pynlut por bad U Jisu barabor. Te khnang ba phin kynmaw shuh ïa kine ki jinghikai, ngan hikai ïa phi ar tylli ki jingshna. Iwei i dei i bookmark. Mo, te hangne i don sharak dei. Te bad sa iwei pat i dei i pencil stand ba long ha ka dur jong i bambati. Te ale kan hikai ïa phi mynta. Jingshna iba nyngkong, phi donkam tang kine ki tiar. Phin shim ïa kine kiba dep khap lypa kumne bad sa tah hangne. Nangta ynda phi la dep ban tah, sa shu draw hangne ïa i jingbat, in long kum i sharak. Nangta hangne hangneng pat sa thoh ïa ka dkhot Baibl ba la ai ïa phi ban pule na Mathaios lynnong kaba 25, ka dkhot kaba 13. Ynda phi la dep thoh, phi lah ban pynpei thliew na pdeng ne na sharud. Te mynta hangne ngin leh na shane sharud. Nangta pat sa teh ha ine da ine i tyllai ne da ribbon ne da ino ino. Tang kumne lah biang. Phi lah ban buh ïa kine ha ki Baibl jong phi ne ha kino kino ki kot. Bad kan kham bha ba phi leh ïa kine ki kot da kiba kham rben bad ha kino kino ki rong. Sa i jingshna iba ar, ine dei pencil stand ha ka dur i mombati. Kine ki tiar kiba phi donkam. Mynta phin shim ïa ine i synduk kot, draw pyllun ha ka size jong ine. Nangta ruh sa khap. Kine ki dei ki ban tap hangne. Nangta pat sa shim ïa kine ki juh hi, sa kawei ka paper pat sa draw kumjuh hi pyllun ha kine ki size bad sa khap ïa kine. Te mynta pat sa shim ïa ine da kane ka paper, sa sap ïa ine. Phi lah ban tah da kano kano ruh ba kan skhem. Ïa kine ruh phi lah ban sap bad ban tah. Phin shim ine iwei bad phin tah fevicol na rud na rud. Bad sa pyndait pat nangne. Nangta pat sa shim sa ine iwei paper. Nangta de phi lah ban kyllain ban leh ruh ha i size jong ine pyrshang ban thep hapoh. Nangta pat phi lah ban leh da ka stapler ban pynskhem. Te ïa ine ruh phin shim biang sa ine iwei pyllun. Phin tah hangne. Te phin tah fevicol ruh ine na rud na rud. Bad sa tah na jrong ban long kum i jingtap. Te ngi hap ban ap haduh ban da rkhiang. Te katba ngi dang ap ban rkhiang, ngin shim sa kawei pat ka plain paper bad ngin draw kumne. Kine kin long kum ha ka dur jong ki mombati kiba jaw. Nangta pat sa khap ïa kane. Ynda phi la dep khap, phin sa tah. Nangta pat sa shim sa kawei ka paper, hangne long saw, sa draw kum i ding. Khlep kumne. Te phin khap, te da phi khap, phin ïeh ruh na trai khyndiat. Nangta pat phin shim na trai khylliap bad sa tah. Hangne ha khlieh khnang in long kum i ding. Te mynta ynda i la skhem bha phi lah ban tap noh. Te hangne hapoh phi lah ban thep ki led lane ki sketch pen ne kino kino. Bad sa tap. Nang ïai shna ïa kine ki jingshna, nang ïai pynlong synran bad nang ïa sam ruh sha kiwei. U Blei un kyrkhu ïa phi baroh. Bye bye.